por shakapor. Pat kunjuru pilaban pedru nakalilanki cable number aspa hinyo bukandai. Tementak singi hakani kerensan ngidan hangni bat isamla George Mobley ibade I Iwe naki nong ilabun mentah ki blashe mentah kerensan ide inong job hakani ka Mr. Global International Ambassador Arhajar Arpusau kabalong hanipal teme I hangni insa pinshai ya ka jingya linti jung I kumnu nikong kumnu nakanika just na jung I nakajishan nangta kumjuru ipuli kini ki fashion designing ko kumnuru kapalong I ba ilit shementa kini ki pageant ki baper ni ki ransa ki baper ha ka jing I ka jung I te kin pidang subhashwa ya I samla George Mobley ba ilap lapo khnang wan shementa ha kanika kenta ki samla Kublay shibun ya pi hakabaning kong ngas ngoban ay ngas ngo ya ublay na kajing it kajong kaba ula don ringkat bat nga nado bang hadang red namar ngasyem ba ki eki ba ngi ki briu ki le ken kadai kajing ay kajong ublay lada ublay kerku kamot ngi nginem long kumning bang ngi long te kamtam yanga bangan poy hakani kapor bane syong ringkat bat pi kumni bane keren kadai kajing it kajong ublay kajing kerku kajong kisap kabak mau ai but tilayos ngoni em kutu kajing ka poetry kajong so tham kutu baong baro ubriu bastad mano bala ban len la da klem de plikalat kumno on lat ban keren te ngas ngoban ai kublay ya piru ikong orilin ibalawan ban text personal yang apo ke Instagram page jonga kadu kasngi ka ba bun kambha ngi tre ngahikai tingi ngidan ya ki election duty to kasngi tinga yo ya ka message jong pi hakapor ka ba kadang tag ba dang abrio begini wan tabut te yo ya ka message jong pi kalong kapen ketik mensiam aneh dan mo ba ito ndai te ngam judan kita kajing long ban ong ba to kip du kini ito ndai em ba text kum tu am kayo mensiam ani to dan ba ito te ka long kajing sngongo te kublay shibun ya pi kublay shibun ya ka Don Bosco Media Network ru na ka benta kajing ito ban dan lang hakani kasngi banyak keren kum ni te shwabing ne ya shakmat ba kita ki jingkeli ki bakam long jeliu ba mo dan I ang neighbor dan mentala kan program aku juri ke bape ke program long pin batai sha hindia ka jingya linti jong pi na du ba pi sedang hadu ka bamenta ba pinyo sendan ya kan ka kusnam kan nora burom ya ka jela ba ya kri bro ko mo to long pin batai hindia ka jingya linti na du ba pi sedang hadu ka bamenta ka ka ba tik pi men sia ma fil stunat hadu kini datar hadu ka bamenta ngawan na ka yeng ka sebenang a humble family ngawan na kayeng kasam ka ba ngedan san nguch para te iwe para kan te saungut mangi kisenrang te may pa kita ya klan te kumban ong nei ka kayeng ka slam ka batay ya uwe pa uwe usam la ya ka uwe pa uwe kena ya uwe pa uwe brio te ka kayeng akan mau tinggal mencuang alat sekolah po St. Thomas High Secondary School po Mairang ngadai na po Mairang kasnong try jonga kadai na po nong remai kasnong nong remai kadan nyo kilometer kajngai nyo kilometer na Mairang te lakala pen happen san yang po snong nong remai kan tinggal alat sekolah pada po Mairang na marka sekolah kabala kambiang kadai po St. Thomas gitu gipor te ngasai sutenat taban shimenta kan hakinu ki function ti may papa kisay ongkom niya la dami kwa ya kasapti ka ba itenat ka ba thamai late ya simenta la dam kwa ban late simenta tingin ng pentiet tinga pa de say dani ti jinglong kamtam jinglong kena le jinglong kena long ani ban yo kiwe be kidam itenat dam style sekijan thamai say benut tile komno kwa be dig komot kadi idi tay jingpen slur tinga kan mau por bangadang song class 1 class 2 gumtahi ti ngai simenta ka fancy dress ti kila pentiet ai tai sapti thmai ban yo le simenta fancy dress tang bai ta pat de klam job kan
Tama ile. Pen slur pada na yang la nguhon tang ban yo yang po drong stage kan. Ban yo I bagi te ki pat ba ki pet yang I mei pet nas ti drong high school tama. Tim la myo ban wan syong lang ban ngi ki kena ti la spet nas ti drong. Tingah pada ngala yang hang ni ha po drong stage ngala keren ni te ki barok hai tama klam job. Tama le ka yo man siam pada. Tinang tu kat bang adang he dang san. Kan mau kadai ka jing shat. Kumban ong no lakha yang kum unong shat. I was born to be a dancer. Nah, lakha yang apa kum unong shat. Tinado ngadang don lai snam ngalas dang ban shat. Lai snam. Akan mau haka ni shat here. Ni sha era ke Christmas but snam thamai. Upmeet. Nah, upmeet Christmas, upmeet snam thamai. Tak panggil lum lang kum tu. Kita program ru. Hoi, program pergi pun. Tinggal kum no. Penslur na yang. Let shot. Akan mau ngapong ke patlen ke besau. Ke sweater ke besau. Dia kita ki por ngampat atip empat adan bahagi television ki ai. Syok ngau na ki we. Ke syok I tang sisian la no na yang ki we. Te kini ki mama da yang drong stage ki mama ki syong na ki liang kum to. Syong na syatay. Si grup na siya ni ki bat laka jong ka bol, laka jong ka pliang, bat isya mat. Bakin yo bantem, 4 don tip. 4 don tip. Tem ya kita kisarwai maki ngangasat. Ti hak tu ka pon 4 jutip jing sat ayu kata. Style you mom tak style you 4 tip. Ti tip. Mentangi la tip na kidan kisa jing sat kini ki Indian styles ki bangi khat ki classical nai. Heti pon tip. Contemporary ki ho. Ni khot kum noi classical takathai. Takathai. Dia shat takathai. Di tai mama am imtep long ruai kum no le kum no pa I ruai be kum ta bet. Te I ruai ya kita ki jing ruai jong I nganga shat be kum to. Imtep shat kum no shule la kale kum to. Tinai tu jing sedang dang yat nakapor sakapor. Dekat bang adang khamhe kum tung ai kendo I inong hikai iba hikai yang apo school ha kata kapor pada ngalapai di shong school no apo snang nong rumai secondary school tengah shong school apo snang tengah kendo itai no hikai bang it ha isa Frederick Lingdo di isa Frederick Lingdo itai ide apo mau kerwan di taru am ide ino hikai ibadan ya ka jingmut ka jinglong ko mangahi Idei unong hikai ibam jus ngotenat ban shu hikai da kaktian. Nre with actions. With examples. Ilong kanong muna kan. Yang ata kapor. Tima iru isyat ha. Idei nong syat. Kalay syat keleng-keleng. Irwai ru. Isyat ru. Ban tem ru inang. Ban le sports ru inang. Tima ikan. Ihikai sama I. Ban penkiyo shu ek takajing syat. Ti nang tu pa deng asa poy syat keleng-keleng. Poi syat, poi mi sana snong, poi hamairang. Tina mairang la poi slong. Tinang tu ter la poi sa syaki sya juai, sya yalong, la poi syaki tan sora, syaki war sora. Sya gitu. Kadang dan ke video jangan hapo ayu hapo didi slong dengan bakla. Ada fintech sepet. Itu ipor padeng ya syat em. Ka karyam ke bejongi ka dukam syat kampat long komentar. Ngimpat enang bah. Isyat, kum tu kum balong bet. Syat riam itu kiram disco. Nah, tem. Syat disco. Empat tip. Ngali syat jing rajong mitun. Tak ada tak shumi a stage lah yang utun. Utun ni lami. Pong di kisah mana pernah. Tapi tapi pet dan tu apa ke video apa di Shillong riam penyo I ke video bang apong kum ta. Syat tu jing wai long leno I berbab riu jong pi. Itu. Hot. Di jing sedang kena yang jik penslur na yang. Penslur na yang jik penslur kinong hikai ladam dan kinong hikai ladam dan na yang jik penslur kan. Kan nemlong kum ni kum bangalong kan. Dia ban at syuk ang ta ban nang ta pat deng dang ala kam he syuk kala don kata ka jing sngau hanga ba. Asku tenat TV ban don drong stage. Hot. Kan mau pa pangadang school ru. Dangam yo ban ya shimenta haki functions ki badai po school kan ngasat pendok ngasat yam ngasat dom penat ya itu hikai itai sa Frederick ladan kami kesian
Ngisay arwa ngisay yawan ruai po All India Radio man usnam hakalempung jengki kenaret kemtai rai dengan bakla ke program jengki bagi ai tinggi syai wan ruai dia kata kasdam pada la kham hek la syong kelas dan tiga dia jengki kenaret ngala apat sabi rendang tintan man syuta kasur kenaret mlong syuban ruai di klam jir syu ngad dom tepi ngapen at syita yau klam keren ma balai ba kwa ban kiu insan kwa ban mi syakmat kadon bek tu kecing kadon bek tu kecing terang kecing shit ram nama ba kadai kecing petslur ben na yeng na de men bang adang red te ki bang ale menta ki dei hi kecing petslur na yeng ki dei ki sap ba ublei u ai lada ublei ai kini ki sap ro try ngan namda lapai ha kani ka kenti ka menta Tumang if you nado nang rin piong ba pis tanat pansya. Dai pi don mentaro hay ni ki film kasi mo ka bainong. Ka bainong ha. Ta ka ijat. Ijat ha. Nado ki po Di aben swa po pangadang rin dai. Umdai batang bansat kin bagi penslur email papa. Tindala asyat bahagam tu la kham kieu tiki brio klai itho. Te i papa yung tong inyalet persang no haki film kasi kan. Te ikwa kin ban pen kieu iki khon la jong ban I'm seeing khon la jong te ngai shimenta ka film bainong te hang to as shimenta ka film bainong kuminong chat to ka pot dang red bha kan ni chat to te na ka film bainong pa ka dan sa ka wi ka film ka bangam ken mau ka kerteng ngadang kamret ka arsnam mi ngadang dan nang song class 8 te hagata ka film pa de ngadai child artist te ngadai para jong aktor te itai aktor menta imdan show te ngati para jong ita kan te ngai yeshimeta ki film ru kede ke jeng penslon la yeng hi ha te ngai yeshimeta ki film tinang tu ter point out sa shikiwei pada kuman ong ma daga tinong wei multitasker kade ha tingatan bekata ke jinglong Takaju nga kadai ba ofi kita ka multitask ka mang lai ka portfolio jo firu fi hakano ka dunga dang perkhang sekali ki kumno fi penwan dur ya ka po jo firu mo fi dedu kum ta freelance model pageant coach ru PI ki jingi kai ya ki we ki contestants ki ban mi shakhmat nang ta fi ka juru fi dedu kum fashion designer hakano ka dur fi hakano ka dur ki ni baro ki wan haka jing em jo fi pishim kumno ki ni baro te kataru kadai ka jing hikay na yeng badang red ngalit school te kumno ngadan por ban lit school ban lit chat ba ban lit ak film te kadai ka jing hikay na yeng ban nang ban bate ka por ki hikay na yeng te por ban lit school kamat kitu ki nado 9 to 3 lit school dalaway school practice chat te salit chat aki por balad tinang taki por syuti kemat lada dan kita ki opportunities kemat ang banlet yeshimenta ki film kasi kemat ngay yeshimenta kata kador timentaru kemat dangala hen ne kata ka jinglong kala pen su thiet hanga bangan long multitasker ka bangan treshibun ki kam kada ka jing hikay na yang hi te dangala let dangala dep 11 12 nga pendep ya ka bachelors na po Mairang Presbyterian Science College tinang turu ki basutanat na kinong hikay ki penslur tinado nang to ngadan kata ka jingkwa hajing si siya ngadan ka jingkwa bangan long AA lani bangan dan benta bat ka fashion wall kumbang lani ka pertay jong ka riam ka bet ka fashion ne nado ka por bangan siyang class 5 akin mau nga ong email dangala he nga kwa bangan dan hapo ka fashion wall tip kumu pada tip bena tip pada banga kwa ban long kum to sayo I ha TV haya ka to ka fashion TV sayo I ani itanat kiwe kia yat kum to kia pong kum to itanat ha itanat te nga ong ime banga kwa bangan dan bentalam tin dangala kham he pada ngala sang sutho itu ki por bangadang red ngasya sutenat kin bandang ban pensuk jan sabti ki Barbie ngam dan Barbie senrang judan Barbie tilek no sya susi bagen ba ngakwa ban praktis su jan tamba ban praktis su jan ti idan ni parlok janga iba kerteng ibi vali rani idei na po ning ni na po maulai nong pathaw ti idei ba ya shat ringkat ban nga
Ti man balik chat ti siya itu kana badan Barbie kumta tinggal tongan pensuk sabti na iki Barbie jong pi mo tinggal pensuk sabti ya kita ki Barbie jong i tendang ala kenduk ngalali ai ngosim sepen pang kita ki Barbie jong pi tiga jeng sedang na du badang red tendang ala kham he pade ngasas ngutu pleng kadon kita kajing terang kajing angnut kajing kwa nadu menshwa badang red tendang ala dep yak 11 12 ngapen dep shwa yak BSc hadian ke BSc ngapen tebet shwa ka bayde bat ka lan ban hikai DLED apo diet nang ston tinang tu ngai kendo i nang hikai i bakerteng i tray boarding dok maulong ti mai i isai hikai yaki yak subject fine arts tinang tu ngayok mensim jo show about fine arts tik penslur yang pangan late fashion designing tiha kapor late fashion designing kam day ke basuk kan namar ngala late syaka teaching profession tu gipor te ngala dap ya ka DLED nga poi hikai no tiha ka tu kapor di gipor lockdown for lockdown long school tingi syanong kendong pade kidang kam jensur ki an da perking kum da perking pan hot tingi la ken ban lecture school she seen stayo ban lek ai jing tho yaki khna lek ai de ki notes ai tu ti ban le online class ring pat long mi chate dang de kidang ya long remote areas pat ya bat phone tan tingi hap ban le kam ta te ki sni balat padeng awan class shani shlong apo KL Bajoria tingawan class ni shlong yala de ngapuli ka fashion designing kabasu tenat kalong bah kapor bangadang puli ka fashion designing kan ngai kendo inong hikai ibas no tenat bahado kata-kata Miss Cordelia Karsati tema i de bahikai yang ia ka fashion designing apo KL Bajoria tenat bah nado ka first day ka bangai kendo i ngong i miss ngai tho be jing jar miss pet ni wan na ka yeng a very humble family nia buon chipara te na yeng kim la ban kershan ban nya pas school lo ibarok ha te mentanga ngala he ti ha ban kershan se ki para te menta ngala dang akwa an pule ka shong bet tang hanga marwe te ngong la da pis ngutu te mes ngam menta bat ka hikai bat ka pule bangan pep tray ru ngam long namar ngadan kam te bangan yo ya ka bainang ban kershan ta la de te imes ka to ko por ilong kuman ong no ilong kumi angel te hajaka ngatharai bandare ki kinong hikai kinam su tho fi ma i pen pai tien changa ta ka ba ong ngaru kumta te men shapa banganang pule ngakersan hi dala de ti sngo tho ba te ngalong kumta kamot hagi sngi ki ba ngalet tray am kamang la shu ong mes ngan pendap ki assignment hiyeng kamot men miet dalawan school nga pendap ki assignment hiyeng te mes ngan pendap ki assignment hiyeng te la shang ngan pen i kamot kum la shang lawan pen i te hikai ru school ibadang duna jing sio school mission duna jing sio ba te setenat pa ilok kumba ong ke ilong kumi angel kita don ti kidau berkat ngami na yeng ke manwan kelas sorry tangba ngami na yeng manwan kelas tu kipor islang kelas kat RPG te ngahaban mi na yeng ndusteng dang step ha daka bus namar balay ngam dan pisaban baikali nakabentaban kala kata pala ni tingawan nakabas ngasong jana yeng marsun pai ka bus ka pai position ya mas pai ka bus ngala bam ja tifin shwa mar lera mun ba mo college kiwe ki mes song tifin to ko kiwe be so tifin ga ba apa bus ida di ki driver bus try la dakin yo iya ka video kit ma ba sen le kumta tinga bam ja tifin be habas nda adam nang tu gambar sa kelas be ta kelas saya kapor pat RBG nang tu ka bus jan miet kan mi nang ni RBG arsteng tinga ngawai kelas RBG RR kenta si singi king ilong kelas ngalet da ke diploma ngamla ban let kiwe da ke degree ngalet da ke diploma tika RRBG RR kenta ngi ilong kelas ti RBG lani arsteng ka bus kal ami na sini RBG ngawai kelas ngam ton por ban ya keren ya no she's in depth kata ka kelas buat mare naki el bojoria neste sha jandam sinjong mare beta ka kejat dan baikali ban
ban syong nak passenger marek pada kejat bet utu nampak jail road utu up marek bet shadow sayau yodo ban be ka bus tigidan ki sngi pat deh ba image ru i long i duna ki kena ki one class kemut imi ringkat no bat nga ti dami ringkat bat nga pa deh long yai syong ada kali i pensio bai kali bet man ka sngi ta ke ngong i long komi angel shisha ti kidan ki kita ki jing syam kin ki ba ngamla ban batai ken te kat ba ngadang yat kapor pada kejing hikai ngal adap kejing puli fashion designing ngatrai lang ka fashion designing ngasu jan nga design te nga hikai ru kejo kapor balai pada nga penlong lang kini berar lai ki kam ku banga ong menene freelance model ru nang tangan de nga coach ru kadau kalong ba kakam kabun dan nang tre balai nga dan ha ka teaching profession pada kalong ba nga kwa banlong kanong muna nakabentagi kena kanuksa nakabentagi kena bakin don ken yano bakin pet as an inspiration bala dangi don ya kata kajing kwa kajing pot snew ka dream ngila ban le ben wat ladangi dan kajing kat nu la kalong hayang asam la kalong hakaim lang ka salang ni syam jing bangin le ya kita ki bangi kwa henry ladangi dan pat de kajing mut ka bas camp ni dan kajing trang kajing kwa ka banadu na men sim ngila bet kin bangin le kita na kata kadang dan boka teaching profession bangan long kanuksa na bentajong ki te kalong ka responsibility ka jingkit clear ka bakya ban long kumta namar kam kadai sa phang ka laway jong ki khna tina kata kadaw ngam kwa hiru bang man yale kai bat kata ka laway jong ki khna ken tinga sarong ka pageant world pada pageantry kadai kata ka jingmot khnang bangan la ban keren ya ki jing shisha na kabenta ka laway ukna hapo ka pageant namar haka pageant piyo ya ka platform ne ki brio ki pet ki buon ki la bandan ki nong snaan ki la bandan ki nong mi khmat ki jongi tel dangi keren ya ki jing shisha ka bai de ba ka puli puthi kata ka de ka purpose ka jonga ka jing ang nuot ka jonga ka jing kwa ka jonga haka bai de bat ka pageant kan daka banga berkat bet ya ka jing puli putih jong kena ya ka kam hikai ken tinga keren be ya kata apa ka pageant man ka por kamat ladangi le ya ka pageant ke ngidan kanika close door interview haswa bande ka finale sa don ka close door interview kenang bakin itu kin tip ha ya ka jing long jongi kitu ki organizers te aset keren be ken ya kata ba kajingmut jonga bangan yishim menta haka pajan kalong bet ba ngakwa bangan penrong ya kataka quality education haka bai de ba puli puthi kajing puli kajing hikai kababyang ba ngin laban kintiyo ya kisap ki phang jogi khna bal da ki don ya kajing angnut kajing kwa kajing trang haka mensiam haka bai de ba kanu kajing pots niyo kajong kila bet bakin le lada don kataka mon kabajwat tuba hakini baro kidiki pageant ngi fla jodo menta pila long ru kum ita i Mr. North East mo tu baro ki pageant kida dang buan ha pila ju job mo pila jodo menta te ki ba fla mentan bichu ra ha ta education ma fi ang yaki kena mo te ki epa ki jat advocacy course pat ki ba fi juan ra ru ya ka imlang salang bro ko long pen shai ru ha ka jing simenta jo pi kum ki advocacy course kapajen ting ya susu bakla bon bahagi samla jong ka jela ka jongi ken kamtam ki shenrang ni kamduna ki shenrang ki baisem ta ki pajen rapin pet ki bon ki kenthai ki bon shenrang ki duna kadan kata ka jing sngot ho bakla te teng dang ye shem ta hapo pajen ta hadong kondong le ni habat le tan na yeng ali pendam riau pendam riau om dap ka prize kadan first second third dan tang laingut 4 long ali one word
tan pendap brio di sini hapo ladang iken ya ka state bro ko pa deng idang biang hi kichen rang ki be shimenta tama ki babon na kita pat de kajing susi kalong ba ki shimenta only for the cash price kalong kajing susi kajing pat do nuot kan lada ngiyo i ki bakum kita tika kajing mut jong ka pageant kalong bangin le ai ngin pen pai pat syaka im lang ka salang da ka da ka bangi keren hakiren san da ka bangi eye awareness ngi pentep i kijing pentep akabai dei bat ki hok ki jong no hakaba dei bat kala ban long kinu ki zat awareness kala ban long ki kinu ki projects kala ban long menta sibu lada ngi dan ni ka contract bat kanu ka organization lada ka tu ka organization ka kwa ban yarap i kanu ka im lang ka salang tingi link ba ka to organization ni keren ya ka imlang ka ya ka organization pet ka dan kita ka imlang ka salang ka ba dang duna kaliang kayo ka kot kiduna ka healthcare kiduna ka jingnang jing start tingi dan kam ban lay tiling ba ka organization padang ila kin ban yarap ya ka taken ti ka paget ka long ta ka dor kam day all about the glitz and the glam tang kajing itanat ka pet na bar dre ka dan pade kajing mut ka bakya ka banna do mitsim bangi kwa ban le na ka banta kajing bha ya ka imlang ka salang kajing kelaru mo kajing kelai ka imlang salang kala ban long ka imlang salang kajing perkhat perdan jong ni ubriu we pa we kala ban long kajing perkhat perdan jong nu re jong no ti hanga shimet pade ka we pat kajing thumu ka bangala ban penyo da ka banga shimenta ki pajen kalong ba ngala bangan say ki wei pat de ki rio dan sap ngawan na mairang ngade na mairang na kasnong nong rumai ni sya thi kumban ong nong idang de na nong kendong ne ki nong kendong dadangi perkhat tang kentien teng is ngo ngupat lang i tang ba pon ba ki rio dan sap ka sap ko buon ba kadan baha nong kendang kapun baha nong kendang tang ba ke ka ba ngimla ban le padai ka dei ba umdan ba yarap yaki umdan nong yarap yaki umdan nong pen yaki tinga da ka banga yashim benta da ka banga sedang kum ni pada ngala ki bangan yarap yaki kan ngala ban ai ke jingmut yaki ban guide yaki hakno ko dor de ban nya chbola da ki dan ya ka sap pen yaki hakno ko dor pidi ban pendan kami tu ka sap kumno pindan kami tu kasap bakanla ban ai jakpo yapi te hakata kadar te men hauni usnem arjar arpu ar dengan bakla arjar arpu ar da kata ka jingmut bengidan manga bat ita iparlok jonga ibanda piraling dok maulang te lada ipet ya ketika video te manga bat ibanda piraling dok maulang mengi bro angot ngidi fashion designer te ni dan pade ya kata kajing iet ila ka jong ka snong ka thao bengi kwa ban kentiu ya ka snong ka thao ni kwa ban kentiu ya ki samla ki badan sap jong ka snong ka thao tingi le kumno ni da kajing ya kendo parlok kumta ni ya perkhat kumno ngin le ti da kata kajing perkhat kajing angnuat bang kentiu ya ki imlang ka salang ni sna no ya ka we ka society ka bangila ai kerteng ka day try society ti hakan ni ka day try society pade ni shim ya kitu ki samla dan sap menta kila don kumba arpho tami ni shim ita ki samla dan sap ni hikai ya ki hakanu ka dor pideban pendan kam ni kita ka sap ke jong pi ti hakan ni ka team jongi ki dan ro ki ba ki artist ki nong ruang ki musician kum imaya ling do maulang idan lang hangta ti mai iru ikai hakano ko dor ba pindan kam ya ka jing ruai bat kintiu ya kita kasap ko jong pi ti mga bat i banda pira hakabay ide ba ka fashion designing hakabay ide ba ka fashion hakabay ide ba modeling hakabay ide ba pageantry hakabay ide ba lifestyle ba kum tatar tingi hikai hakataken te kata ka ba nga shimenta swa yala de nga kwa ban long konuk sai ki wei nga sedang sendan ni ka kam da ka jinga rap lang da ka jinga tray lang jang kita ki parlok ke janga te hinja do ko mafi dan hang ni bentamo ko bangi I ba pila yo asya ta ka jing job ko uta Mr Global International Ambassador araja apusa mo te long pen sha ya ka jing ya lenti jong pi ha ka ni
profession mentah ka jing job jo phi ka long kum nu ka jing shem jo phi but ka ka jing kit khli jo phi kum uta u ambassador jo undi usnam araja apusa tiban ngasdang ya ka pageantry ne na do usnam araja katsan ti haswa bangan poi syakata ke ngene thu shoda ka story ngap sedang ya ka pageantry sedang bandrung ban ya shimenta ki pageant sa araja katsan ngam bana sepang kata ka pageant ka banga kwa ban le pade ka dei ba nga kwa ban le na ka bentak im lang salang kata ka don be kata ka jing tmu te hanga banga kwa bangan le bahan na ka bentak im lang salang nga kwa bangan kintiu lami ki badan sam te ngapa jute pade ka kata ka pageant te ha ka por ka ba ha usnam aja katsan ya ki por dang pen kadang dei ki por ba pen rong ki brio ban tap vote pen rong kerteng Bansna epic. Te idan ini magistrate battery hapo mentak kala di district Eastern West Khasiel satu kupor nang di subdivision. Te itai magistrate I mebon ding do I magistrate iwan ban pendrong kerteng kita kan. Ti iyo idor yang ti ang pila try penesium mentah kataka kadeka Mr. Mairang dang ai kerteng local pageant Mr. Mairang arja katsan rasa ni tai luka hot te sedang ni ta tengok ang ani ngampat jutip mong lem no tambah saya sultanat pada oh habiat kenal itu jingkwa pernah ada badang red fashion TV pernah banyat kum tu empat jutip ba kata banyat kum tu pageant kum tu jan kena mo sultanat pada ba oh banyo bandiam style banyat kum tu kum bang ayu iya TV bagi pat bak kini iya pi bagi pat bak kini iya nga ti nga sedang bani siya mentahang ta tenang ta hang ta pada ngay kedo i baning kong i pageant coach i badai i officer hi SDPRO jong mairang i kong pasa ti itu i kai tina itu pada nga sayo ay kajingmut ba pleng ka pageant kamday ba tangban yat ban pus ban krep ban krum ka price day kamta kaday kadon ka jing mut chalendat kadon ka jing kwa ban pendat kinu ki purpose ka jing ang no jungi chalendat te ngayat kumta snam chui snam yashim mentah ki local pageant te hajing siyang lamot ban sange no ngada ong to ngada tayo no mo lawan lai shimenta house name arja fuar po iya ketuka Mr. Glam icon of India la shimenta ketu sa arja fuar to layo ngayo first runner up tingong tongan sange no la biang nganam le issue la tan mo tita mai dan bi tai sur ibarat ba one score hado nut ba kampat kot ketakalenti jong pidang dan ban le na kabentak imlang kasalang tikum no pat devi di panle tak bapin mi syakmat empat day kapor pi bapin sange song tan de ban song tan no teng sapoi hang ni ken de hang ni pat de ngile shwe ketuka Mr. Northeast de hang tu ngala kum baklaban thoi kasnam de Mr. Northeast arja afsau de Mr. Northeast de ngayo ya ketuka title Mr. Northeast de nang tu pat de ngisa sya kipa yang ini nang tu pada ban mi khmat ya kari India tikidan na po ri India manga na North East ti idan iparlok janga ibade I roommate janga during the competition kaya po Nepal ita pada day na po South India ti mai I represent yang South India but iwe na po Central India ti langot kisindrang na po India niya represent ya mi khmat ya kari India kajongi te ngap niya poi hakanika competition tengah shimata kani competition nga klemut baong ba to ngan bangan wara ke jing job ningkong ngala shim ba kadai ke jing sngungu ke jing hun hala dia ba ngala ngap ite isuri baret ba ngam pat de ban song that tengah klemut dur pat de ken badong ban wanra ya ke jing job ken ngalet chate ngalet beda ke bensiam ke basngur bomdan kenu ke jing kwa ban ya compete ngam da mutan ong bandai compete bat kiwei ken re ngong to ngan chupen I be yak ta ka jinglong jonga ka ba shisha ka ba lada pipen I ka no ka ya ka jinglong jong pi ka ba shisha ka mut compare te
kata kajing long basisha jong pi ki brio kin itanat baik kata ka personality jong pi ka karakter kajing pet jong ki ha kajing pet jong ki tengah kham bodur kin banong ban job tilet isim banta kam ta la shi represent baik ha kata ka dur ba to I'm going to represent myself the best way I can ngan mi khmat ba yala de ya ka ri la jong ya ka state la jong ha ka rukom ka badai ba kin da yu ishi shai ka ri khasi ka jong ni ka ba itanat kin da yu ishi shai ka ri India ka jong ni ka ba itanat ka ba dap da ka jing it tinggal let ba kum ta ba te la da fin pet ya ka to ka video kan hang to ha ka por ka ba record ya nga first runner up ha manga kum no kum ta manga mo kelompok perkat nama fi kambu ya kata ka jing mut ba kelompok ya kata ka jing mut kan banda yu asya ha banda yu asya ya kata ka jing job te kalong ka e ka jing sngungu kalong ka e ka jing sngu sarong ya ka ningkong ya ka yeng sam ya ka snong ka thau ya ka jella ya ka rikhasi bro ka wei ya ka ri India bro ka wei banong ban yo wan ra e kata ka jing job ha ka bai dei bat ka international pageant ke balong hapo Nepal lada kamdan kita ka jing sedang ban pen kreat nal deal di menuhi banyarap ni lada pimla banyarap hidal deal di te kade ka jing banyarap syadan nal deal di bat ki parlok tinga nadu banga sedang ya ka pageant ko ban rung ha ka ni ka ban isim mata ki pageant ngala sedang ban follow ya kini ki pageant page te kini ki apa YouTube kumno ki pen kre tengah yo jing hikai nang to de ban pen kre ki jing keli na ka ben ki interview ba pher de ban pen kre ki riam ki jan ki nap ki ba ya hap kat kum ka ki function kat kum ki occasion ti ha pen kre kum ta ti kata ka ki jing pen kre channel adi bat ban pen ningkong bat kum juru ban ong ban pen dan ya kata ka men siam ka balong jai peaceful nang ta bat ban dan ya kataka jing trang jing ang nuot bandai nagbenta ke imlang salang tingi tangala dangila apa yang tay pada hagita kisan sngi so hagasngi ka banding kong kipidang smo bhayangi tingila apa yang tu kajaka te haka tu kamiet pada kamiet banding kong kile ka sashing ceremony kabemot kin pendang ingi uta usas batho kumangangas nga mi kmat ya ka India ne tigi tho India kamala kisah sengi tabang ini itu kan teng kidan ki bang ya klet kerteng kamala syang India kamta ne yo ban kamta sashing ceremony ti haga ju ka por ka dan ru ka talent round competition haga ju kamiet tingi yo ban le kata ti hakata kadang ti kesini kong kimpat la ban hikai naman ngidang that ka travel la jangai ti ha ka singi ka ba ter kila sedang manhikai ha ka no ko dor pide ban ya ha ka no ko dor pide ban yeng ha ka no ko dor pin shong ha no ko dor pin pang ki jan ki nap ki jong pi ki ban ya hap kat kum ko occasion ha ka no ko dor pin kren ha ka ba ya day bat ka no ko pang kum no pin long ki bachelor kum no pide ban yeng ban long ki bachelor ki hikai lot barok khat haduk bangin daya syam ya kata kasni finale kan se kum juru fi ngai fi bun ki jing job jopi ha ke jing jopi mo ilaban pedu kini ki Mr Glamour Icon of India fi day first runners up ti fi la yo ru ya ka jing job ha ka North East Mr North East Meghalaya ti kum juru fi yo ekane ka first runners up ha ka Mr Global Man International ahaja pusa ti ka turu ka nikini baro ki pageant ka jing shim menta jo fi baro kumlu kini ki pageant shisha ki wara shisha ya kata ka jing mento ha phi shiman ki ek nuksa ka ek lesson ne ka jing ilin ti jo phi ha ka be dei bakni ki pageant ki wara nuksa yo ti kumanga ong no do basdang nga sutanat banyang rensan ti ngala yang rensan bet na do badang red ti kata ka jing slur kala don lupa kumban ong no ken nama bala pen slur lupa na yeng ti kala don be kata ka internal motivation ita ijing ken shot dah tapo banga de ban slur ne te la slur lupa tang ba da ka jing rong ha pageant pada kapenrong hangaya ka jing long slur tang ban slur ni ban slur ban keren ban slur ban penyadai brio ban slur ban yadai hak imlang salang
ban slur ban keren ki ki mat ki baya day bat ki lang salang dia kata kadar ka hikai kin kata ka penrong ru hangi ya kata ka jinglong sngur ka jinglong bangin le na ka benta ka jing baha na ka benta jongno re jongno kum bangi ong ne beauty is not all about what we see outside but it's on the inside kejing bah brio kam te ta ka bang yo ina bar ne kedai ka ba syapo ka pendung ru ya kata te kita ke kejing mentoy ki bang ayo shimet ken generally naka pageant ken te na paling ni pageant morong fideiru itu official designer jongka Miss Hornbill Festival Miss Hornbill International Festival deh kabalong Nagaland te kum utau designer pat kumno fi laban batai le de ka rukum trikam jo fi ki ideas ki concepts jo fi ha bai de ba ka fashion designing jo fi nadu bang adang pulihi tinga ngasutenat ban challenge la de sutenat ban challenge la de ngaken mang ong imes ngakwa ti bang su jan bang nempen exai sho na po tila da fin pet di kijan gitu kibashat kibanang man pe kijan kidan kijan kibala da fi pet na shalendat pin yu kidang yo ikiksai prami kwa pet iksai ko imes ngakwa ban su jan te ban pet isu iksai ti imes yang ta persang kan le kam no le persang hiang perkat nga brainstorm kumno nga syangan le kum tu ta persang nang tu otom lang persang tu kum tu ta da ka jing persang iwan kum ta ti shadan idan be ita I mensim bakwa ban challenge ti la dia comfortable for me am kalong kam ngam stenat ban long comfortable ngakwa be ba kanu ka bangale kan long daring ka ba kan challenge jing risk suruh dia risk haba nadu ning kong te banga puli ka fashion designing kalong ko banga risk te ngam tip mo ngan la ni am bangan le dolor banga la hikai ladon ngala de kumno hikai te kumno gandang le yang ta tinggal respect ken respect benta yo shibu dia you jaka trim tip respect na yeng ru por banga join ya ka fashion designing papai la ong ila dom bapli te mo kik mi kik pa dan beta I jing laki khon ba nde ban de kulmar de ban nya de ban da tip de ban nya da thau te papa to ko por banga join fashion designing la melahi men hikai melet sakata melahi nga bakayam am ta kala tahi li kishimet golong kami ngalong very emotional that way kan ngam le rani rubinya tu kata teng senrang ni sedang ba senrang de banyam tamba em kajing yam kepenpawi kajing klan jong no re jong no te ngala long mensiam ngong papa ngam tep ngan long ni em kan long kam ni em kan ni ta banga tepat kawe balada nganem le nganem shimres nganem turbet ngan sababe shir tajing em tingam kwa bangan em magajing babe ngakwa te bangan le kan ni te ngong to kam le nga su thu bang bun para te le ngan kersan la de mo tinggal le kam tahi ken te tinado bakum te nang tapa de ita jing long kum ta kapen slur te da kajing ong na yeng da kajing mat ita kajing jenjar am kapen slur susu yang apa yang ngade ban le ha da long kum nuru ngam de ban take for granted ya kan ni ka bangayo puli menta ngam de bangan le kai kon ken kam kai ya kajing baha jong imes na do ning kong ngam de ban le kam kai tinggal try stom baha let's call mensngi one minute so jan le kam ta te da ngala da puli ro le kam ta te wai school lai baje mas la restaurant san baje na so jan san baje jan miet as dang so jan te teng dang sange khat ar baje ki don pa de ki bang asnut tenat maka de ka kam bang asnut tenat am ngadang so be haduk san baje men step ru te ita idi jing treshitam te da kata ka jing treshitam ka jing trang ka jing angnut bangan le bahaya kanu ka bangan le pade te bat ka jing ithu parlok ruhi ye idani wi parlok ibadi ru fashion designer te ma iru ila khamya haswa yanga te ma iru yarap shibun ka bai de bagani ka kam
te mai pada i ngai itu perlok bat mai i kerteng i rabor lang ling dok mau plang ide nang ni na po nong ra te mai ru te i pen itu perlok bat ki badai ki organizers jong te Miss Hornbill International arajar aphulai kebayara ki ringkat bat kenika Hornbill Festival po Kohima Nagaland te ngai itu perlok nang to te ki sajiet ken ya yang kum iway na kita ki fashion designer bangin ya si mentah ketika Miss Hornbill International kum ki official designer tengah po yang turu kelampoy ngada dap pule dang tangkat no snam ngatrai titang baki eki de ki jingger ku jong ublay king bangong Kadai. Porsche ke por ki de ki jingger ku jong ublay Tiba kawai pang aku akali aku ngatrang ban kali fi no mane kadai kini ka jingi kai jo fi kum to pageant ku semua na kata ka jingi alen ti jo fi ka ba pilai itu bila asam no mane but haduk mantaba pilayo dan haduk kani ka jing job but kawai ru fi na kani ka jing nang jing start ka jing tip jo pi sam lam shai ki wei pat ki ba thrang ban don mentah ku makan ka linti ya jo fi mo ti ku buto pageant ku shuru kum no fi yalam linti ki wei pat ki contestants habai dei ba kani kakam la kalong ha ka jipit ilinti kumno ba kin keren kumno ba kin dan kata ka confidence mo te kumno fialam nanti ki habai dei bikin ki interviews kumno krea bikin interviews ha ka riam ka bet ha ka rukom yang te long pensam ya kata ka rukom hikai jo pi ki wepat te banong ban tip tang yala diru kam baha ngi de ki brio ngi em ha em lang kasalang ni dan kam ban iPad segim lang kasalang tingaru entah kum juhi te kabaningkong kaba ngasim yaki kena ken yaki ngaling ken kui parlok kalong kaju itu mo ka kerta ke age group ke age group kajuhi te kindala ya la dala kendo kum tu ha jaka bang haban hikai ningkong ngapen rong saya kamen sim ba kum ta kum bang ke kabang yo nang lang kasalang pen pai pat segim lang kasalang lada pimdan ya kata kajing kwa namin siem sepang kata nai join pageantry kam dan jing mut te kam dan jing mut ba pin kwa tang ya katuka cash prize kam dan jing mut ba pin yo tang ya tuka crown ini ke title mo ke title uni usah shum dan jing mut uni udah tangujan ngala bangan thop yang the way sup yang the way tang ba kajing mut ke ba uni ukit kan ngile ayu ngi pendan kam ayu yo ni na kabenta ke mlang asalang tikata ka de jing hikai ka ningkong ka bangidan kam ban hikai yaki samla tingaru ka jing hikai manga ba ibanda phira ni hikai ya kataken ke ka bangi yo na ke mlang asalang ni pen phai pat ke mlang asalang te ka bai de bat maki shimet pat de ha ka bai de ban yeshim menta ha ki pajan pade ihikai kumno bakin ya kumno bakin pose kumno bakin pai sa kamera kumno bakin smile kumno bakin keren kumno bakin eye contact it's very important eye contact ke confidence la ban lap yo nuru nu uba long nervous baleran tang naki eye contact ti hikai kitaru inside pen exercise eye to eye pa pet bekum to slam Isha dan TV jing la kai ka babling babling keluar la ram along na kum tai practice session jo fi isha le kum ta ti nang ta pa de ka bai de bagi interview semal kum bangi ong hapo ki pajan kam dei than tang ka ka one day la ni one night jong ka finale hendai ka dei ru ka jing yashim ka jing ya dan ti jong kala panang studio si benai te ni habi kairu hakanu kadur ni deban kriam ban bet te kata ka jing jing bet pada ni shem na kata ni shem na ka background jongi ki fashion designer manga ba iban na phira kemun hikai ke hakanu kadur phidi ban riam ban ya hap ka kum ka met ka phat ka jong phi ka kum ka dur ka jong phi ka complexion ka jong phi bat kum juru bakan ya hap ka kum ka occasion teng kumbat ong no apong mi hap occasion teng kadeka interview mo interview round tin rei kizan padangi phong di club where kami hap show tengi hap hikai ta ka dur ken ki khna samla ba mde ban phong kulmar ken hot phila ban phong ki sapti ki ba de ki club where ki sapti ki ba de ki resort where tang balong
kat kom ki kam kan Hoi. ngiya Betul. kat kom ki kam te ngi hikai ru ka bai de bagi ta ki jan ki nap ki bangi de ban phong kat kom ki taki occasion bat nang ta pa de kom no bangin keren haki interview te kata pa de ka de ka jing hikai ka bangi ya na ka por sa ka por kan te kita ngi tho ba kita ki badadan si shai kita ka men siam ban le bahana ka bentang ka kai mlang ka salang kila tip hi kom no ban keren kila dan hi kata ka jing mut la de kom no ban keren kam da dan kam show ya ki banda dang hikai kan henrei ka jing dan kam ka shlong tang ban polish ban pen baha to haja ka ba pin ong kum to pen wan dur no bha kam kum to bahkan kam kan kam yo shu ta ka jing mut ka jing ang not ka jong pi ong no da ini ikin tien ha ong no da ini ikin tien bahkan kam so thiet shu ki jing mut shu ha ki jing mut shu ya ka to ka jing ang not ka jing trang ka jong pi ta ka dor ni la dia nang ni sakhmat samla George mah ba George ngla ba firu ka pat ka thong jo phi nang ni sakhmat pa phi don kono ka goals kani ka thong ka ba phi kwa ba phi le ha ka jing im jo phi ni sakhmat long phan sam nem han det ki te ki jing thmu ki ba la ong no du mane ki jing thmu ki jing ang not barokhat kim ju kot kam judan hiru kata ka jing thmu ba kan kot no tang lada pila suyo rong tang hapo gate henry kaya betek kumbangi ong ba ka jing puli learning takes place every day till that non jingkot kata ka jing puli kam don kata ka each room ba bala akut pila lang ba de pila ya ka jing long kam ngi dang learn that ha kina hab dan kam ban yo jing kai ban tibet shu le di kan do what makes you happy ka baju amo le kan ka ba pistana ka ba pien ha di kumta kum chu hi kan di kita ki jing tmu ki bangadan kan ngampat ong bangandang ya cha ki we ki jing tmu henry ngakwa bangandang penhe su kan ya kita ki jing tmu kita ki jing ang nuat janga baro khan tibet su penhe su bangan la ban le baha su bangan la ban sam lem su om dei bakan kot no tang menta henry bakan yai beteng kan yai beteng kini kiba yo ya kejeng hikai nangi menta pade kemut sana kiru kan nang beteng akwa bakan long ka chain reaction kan beteng kan nam de ban kut no tang haju ti kalong kumta kam de ban kut kan ya beteng bet beli si bun Ajos ba pila sam lam ya kita ki jing ya lenti jum phi ki mat puson te shwa bangin pen kut ya kan ka program nga kun tu ya phi ba pin ai ka khubol and ka message kam tam ya ki ba pet ya kan ka program jongi matas ngi kuble si bun ya phi kong orilin so tanat sha ta ka jing ya keren jongi shalom no ba kapor kam ai la kam sha shu ha kapor tum le legi sadang ya keren shu ma after this ta ti ka ai ka banga kwa ban keren pat de ya ki bapet ya kani ka video kalong ba kumba email ipa yang ki penslor nado bangadang red nganang kena kan long ru kan uksa ya ki kmi ki pa jong ka jela ka jongi ki kmi ki pa jong ki badan ha ki jaka ki bakendong ha ki jaka ki basok ki balong soru bangin pet ya kan uksa jong email pa ki jonga kala banlong ba mapiru pila day kita kinuksa ki babshat le kamta penslor ki khon ki jong phi te penslor ki khon ba ladangin dan kanu kono ko jing phos new ke jing kwa ke jing angnut ha ke jing em ke jong ki la ban tur shakmat ladangin dan ke jing terang kan tingi de man penslor na yem kata ka day ha ka bai day bat ki kmi ki pa te ha ka bai day bat ki samla pada ki kena ki bapet ki kena skol ki la pandan ki kena skol janga ki bapet kene kapor ki kena skol janga chem ya ka jing em ko jong phi ba kan dan kanu ko jing thmu ha ka jing em ko jong phi perkhat hala de bu jing mot hala de ka e ka ba phi kwa ban le ka e ka ba phi de ban le na ka bentai hala de bat ka daw ka ba he pa de kan de na ka benta ba pin phai pat sa kem lang ka sa lang long ka nuksana ka benta jong ki we tu long ki bachelor ko mangaru nga de nong hikai dengan long ko minong hikai kan ko por ko minong hikai
ngapan pau ya kata kajing slur jonga ngale ya ki kam ki bala ban penyo jing kemen bat ban penyo men siempat ya ki wei ki samla ki badan jing mut te kumanga ngalong kanuksa piru kan buat ya kata long slur long ru kanuksa na kabanta ki wei pat kaperthai ka he pila ban le kanu ka kam onam dan ba khang ya pi ka badan kam pade kan dei kataka dei sur ibarat ibadan api iban ong ya pi ba tersyakmat wat nam tiang namar ba pin nam la ban tep hakawe ka sngi pin sayo kumbang along mga kumbah katuka video banga ong ngakram poi modor tin rei ka poi pade hau tau put ti kumbang ong kampat ka jing im jongi kampat kot tingaru ngandang yai beteng ban nang yai long kata kanuksa na bentaki wei ladang ala ban long kanuksa na bentaki wei ka benta jong pi ngandang yai long ti ma piru pinang yai beteng kat ba ngidang dan kapor ni kaslajang ni perthai tu kebeli shibun samla George Mobley ba pila ai ke tu ka khubor ka message ki bape di program ti sha bagin put kudru ngan pulih dan sot ki live comments na ki pa ba dan sot ti Mary Shisha Lingdo ila ai ke prayers fi giving emoji prayers kebeli shibun I dabs bulin din tathyang ru ila ai ka tu ka hooray hands ki emoji dami saman baha Mobley ru ila ai clapping hands fi congratulations mohon lang lingkoi ila ai thumbs up fi that is shining stars imdi ila ong proud of you George dan ini ikentiu el maulong ru ila ai kini ka praise very happy emoji ti anyway ba imdan kating tabi ong hai if you record kini ka interview ngi record hang ni hapo Don Bosco Media Network kabadon ha live kra kabadon pat hapo ka Don Bosco Youth Center jong kini ka square jong live kra kini live comments ka bang syukwa ban pen kan mai pi ka jing ami si bapinang tu syak tu baro ki bala comments ngapa biang ka ju ka jing iet sapi kabli shibun ya fi rusa cisir but kumjuru ya pi baro ki bapet ya kani ka program ngakermen ba ka ka ba I samla George Mobley kum ita I nong job jong kani ka Mr. Global International Mr. Global International alhaja apusa but ka ba mai mata kasngi ila ya tu ila pensyam ya kajing ya lenti jeng kalong ka baketik mesim ya babun ngon umtang ki samla kumjuru ki pelarang ba ki pelahi alasan ba kanu kalenti ka bangiyan inya beda ka Jinkerman da ka Jingshanya ba ka Jing Tracy Tom klempep kita ngin say long hangnur ne yanu ngi salong kum kinuksa ya ki weipat ki panyi ya ka jing ya lenti jong pi but kinsa wan ra shisha ya kita ki maulana ba ko dor ha ka jing im jong pi pat ha kala we jong pi ka barang ya kisni but kumjuru nakalyang jong ka Don Bosco Media Network ru gikit bak riang ya pi George Mobley ba pinang bitbit pinang pinsani shushu ba pinang wara shu ya ka burom ya ka ri ba ya ka jela baro ka we kublai shibon ha ipiro kunju ya pi baro ri ba pe kini program ngi se syam yang pat ha ka we ka program but ha ka we ka tayo kublai shibon